Te hello paralok, mynta nga la rah sa kawei account mo. Ka dor jong kane account nga ong ka dei hapoh 5000 mo. Hapoh ka 5000, tari katno tharai ka dor shibit. Hapoh 5000 mo, ngan sa ïathuh phi ka dor kham shibit. Te mynta peit shuh kita ki riam kiei kiei, lehse phi ong kumno mynta. Level 6 Prime hapoh 5000 mo. Hooid, hapoh 5000 mar pa. I pynlut tama, i ïoh pynlut shatu, shane shatai, shane shatai. Te kita ki dos mo. Tama hapoh 5000 i ong ini bha kine dor jong kane account mo. Ko best bha kane account dos mo. Bad i dei da utai u player iba ithuh sha noh. Nga ithuh ini bhai. Ithuh i namar i ong i dei shatai, kane ithuh namar ba. Mynshuwa la ju lehkai game lang te. Mynshuwa ju lehkai game lang mynta te. Ngam da ithuh da ha real life mo. Ma kumta kan mo. Te peit hi da la dei kita ki riam kiba best best ngan sa ong phi. Peit hi da la dei dos mo. Ka dei ruh ka old account. La dei ruh kata ka old account dos mo. 75 level ka account mo dos mo, level 6 Prime. Hapoh 5000. Te peit ïa u ba kut sa share kita ki video kiba kwah. Lada phim lah re ban shim da lade, ong ïa uto u dos jong phi. Lehse u lah ban shim ka account mo, shu share beit. Share beit kine video mo, lehse ki lah ban don ba shim te share beit ïa no no ruh lehse re. Ha Instagram ruh share, ha YouTube ruh share, Instagram te ngan sa pynlait da ka jong. Ha ka Instagram te ngan sa pynlait da ka jong, te phi lah ban share kumno kumno ruh mo. Sngew. Phi lah ban share kumno kumno ruh. Oh, don ba phone. Paralok mynta don ba call ong te ka thut noh khyndiat mo, te lei lei re ngin ïa peit biang mynta kata ka riam jong kane account mo. Kita ki riam kita ki skin ong mo. Don ba call leh, thut beit leh. Man ba ngam shna video ong, don beit kiba call sa ka dang thait ha leh. Ada belum sei da sum kat parang shna video dei. Mar ki don ki nong call ong, oh, jingbit te dos don nong call lang shna video ong. Subit ha leh. La i bang block leh ba number tama lei lei re. Ngin peit kine dos mo. Ngin peit ki riam jong kane account dos mo. Hapoh 5000 kane account mo. Ka M10 jong kane account dos ong, ka la max mo. Ka la max level 7 mo. Kane ka account ka dei kaba level 7 ka M10. Te phi i te ki skin shotgun, ki skin ïa ïa kiba best best kane account. Sa peit hi da la dei ruh peit kane ruh don, ne ruh don. Oh, don leh, une ruh don. Oh, Bonnie bundle ruh don leh. Bonnie bundle ruh don mo. Bonnie bundle ruh don ni bhai. Bonnie bundle, Bonnie, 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 Bonnie. Te best bha kane account. Nangta, nangta kaman pyni sa ki khlieh ruh sa bhai, ngi kwah mynta ki khlieh jong kane account ruh. Oh, ki khlieh don kine mo. Peit, ki khlieh ba best ba best dos mo. La jait ba la don lypa u Bonnie bundle, te ngan ong ki la tip top kane account. Dei ne em dei ne paralok. Mar i donkam pisa kyrkieh ruh mo. Te shim noh kham kyrkieh kyrkieh kiba kwah ban shim. I donkam pisa kyrkieh mo. I sngew. Kane account i sa die tad noh namar ba i la donkam pisa kyrkieh. I ban leit jingleit te. Leit jingleit ta ka daw. Te sa shim noh kloi wat ju pynslem ju peit i. Best bha bad sma. Best bha kane account hapoh 5000 phin i ki skin gun ruh shibit. Ki riam te ki la biang namar la don lypa kine siem mo. Kine ki jait riam. Te sa ki skin gun ruh shibit lehse phin ong ki don kumno ki skin gun. Ki skin gun ki biang mo. Sa peit da lade shibit, ap, sa peit ïa phi ap. Hapoh 5000 ngan sa ïathuh phi ka full dor mo. Ka dor shisha ka dei kano, ym don jingduna shuh kein, da la ïathuh nga shibit. Ym don jingduna shuh mo. Namar la pynduna lypa noh. Ada pynduna lypa. Nga la phah duna lypa ma nga. Namar ba mynta, mynta. Nga ong mynta ki subscriber lehse ki don mo. Isynei tama leh kumno. Khlem pynduna lypa re, shu ong kumtei, kumtai, kumne, kumtai, kumne, kumtai. Te sa poi la poi ta ka dor kein. Ha kata hapoh 5000 kein dos. Hapoh 5000 ka dor kein dos. Te kaba best bha kane account mo. Tip top kano phi leh. Tip top. Tip top. Peit dos kita ki patlun. Ruh ki don tu juti ruh kumtu. Nangta, nangta, nangta ki ing tu sa ki bundle re nga sngew don criminal nga sngew kane leh. Don don criminal. Ap ngin check ai mynta mar sni i mo. Don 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 li leh hapoh 5000 te leh account leh. 6 Prime pyrkhat. Oh, ym don re to, biang hi to. Leh re. Don don criminal li hi mo. Te don paralok. Don kane leh, phi sa hap da kane leh. Eh, tama. Jal pyni emote, jal. Peit emote i. Peit emote ba best best dos mo. Peit kita ki emote, peit ba best ba best. I nam. Peit. Peit dos peit emote peit. Oh, M10 la max. M10 max dos mo. Nangta, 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 nangta Cobra. Cobra, Cobra. LOL ruh don mo. Phi kwah LOL ngan tharai ong. Te LOL ruh la don kane account dos mo. U LOL ruh u la don, to u LOL namta jong phi sia, te u LOL ngi la wanrah. La best ne account peit. Peit dos ka account. 55 te ki emote jong kane account nga te kan ong ba ïa hap bha ka dor mo. Hapoh 5000 am sa ïathuh phi ka full dor. Mar sni i ki gun i. Ngan sa ïathuh mo. Barabor nga sa ïathuh bha ki pdeng jong ki video te wat ju skip ka video mo. Wat ju skip ba phin tip ka dor. Phi da skip te phin tip shaei ka dor. Te sngewbha, na ïa skip re ka dor. Ngan sa pynlait ruh kita ki video ki don ki account kiba hapoh 2000, hapoh 3000, hapoh 2000, hapoh 1000 ruh ki don. Ngan sa pynlait baroh ha kawei ka video, lehse ngan pynlait kawei channel. Te subscribe baroh arta channel mo. Kine channel ba nga buh hapoh. Ki don ki account kiba hapoh 2000, ngan sa pynlait shisien pynlait ïa baroh kita ki account hapoh 2000 mo. Ki don ki account kiba best ba best mo. Sa jied hi da lade, buh number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, mynta kai. Ngan sa ong phi message Instagram, ngan sa ai number trai account. Ngan sa ai number phone trai account kai. Sngew. Jong kita ki account kan, jong kita kiba hapoh 2000. Ïa kita te ym long re ban buh number comment se kan sa lamwei phi se hi. Te nga ong beit ngan shu phah message phi se ha Instagram. Phi kwah ba number katno, te hangta kan. Ngan sa pynlait ma dos ma. Peit. Ïa. La best la don kine ki emote ruh i. Oh, kita ki jingjump ruh. Peit ka plakot. Kita ki plakot, kita ki loot box ruh ki don ba best best. Ki ngi lei ngi la kwah i ki skin gun ruh kane account mo. Ka best la account peit. Mo dos mo peit ka best la dos. Peit la don loot te le. La don loot la don shadong hapoh 5000. Phi ïoh shu nei dos kita ba hapoh 5000 ïoh kane kane ha. Hapoh 5000 ym ïoh shu account kum kine mo. Six Prime te ngam try leh ban ïoh. Hapoh 5000 account te. Kam dei kaba suk mo. Kam dei kaba suk phin pynïoh kata account hapoh 5000 kum kine ka jait account. Hapoh pat dei rajrong hapoh ka dei mo. Kat. Hapoh dos mo. Te chal peit skin gun chal. Ki skin gun te kane thuh noh ka dor jong kane account dos mo. Ka dor jong kane account ka dei 4100. Peit kane ka M4A1 la max level 4, kane kawei level 4, ai, AK level 4 la best dei. Cupid Scar mo, ka Scar ka don. Peit ni ka Scar peit, ka Scar i. Bar to fire best mo. Ki Scar best peit, Groza to fire la wai. Mynta FAMAS ruh. Peit. FAMAS ruh best best peit. XM8 ruh shibit. XM8 ruh best shibit le peit. Oh bhai, ibo la bun te le. Hapoh 5000 account ïoh nei le kum kane account le. Sin nyngkong le dos phin ïoh kum kane mo. Wat ju pynslem. Kiba kwah ban shim shim noh mo, donkam pisa kyrkieh. Phim tip lano kan duh noh kane account. Lehse lano kin sa shim noh da kiwei mut ong. Te shim noh mar shu i kiba kwah ban shim. Shim noh. Shim noh ïa kiba kwah kan. Ïa kiba lah mo, nga khlem ong re kiba ym lah, ngam pynbor re. Shim tang kiba lah. Sngew. Iba itynnad kane account shisha kan. Mar peit ka Cobra level 6 nga i. Peit sa Cobra level 6 ne, kumno ne hoi level 6 try dei. Cobra level 6 hoi artylli gun Evo Cobra mo. Artylli gun Evo. Nga try don bun ba kwah i ki shotgun ruh. Shotgun ruh kaman peit ni shotgun ruh bhai. Oh bhai kane level 3 kane ruh. La bun le gun Evo ne account te. Peit M10 level 7 i. M10 level 7 dos don One Punch Man ruh mo. Shotgun da ka One Punch Man. Da ka One Punch Man shotgun mo. Best bha mo sniper. Nangta kane, nangta kane te i don bor im da pynjrong chiri ki peit ka face i. Ka ktien ol mo. Kata ka kti. Ka kti kaba ol, ba ol kumba ong dos mo. Peit gloo wall i. Ki gloo wall ruh ba best best. Peit dos ki gloo wall ruh ba ïa tip top shisha shisha le. Te share kloi kine ki video shi kiba kwah thied account hapoh 5000. Hapoh oh 4100 mo. 4100. Um duna shuh re tang shi tyngka ruh mo. Wat tang shi tyngka ruh um duna shuh ne account te shim noh ki kloi kiba kwah shim. Ki don kine ki hyperbug ba la shim shibun tylli. Te khublei shibun ïa phi sa paralok ba ïeit ba thiang jong nga. Te sa ïakynduh pat phi sa ha ka next account, oh ha ka next video. Te khublei shibun, sa subscribe, sa share ruh. Sa on lypa ïa u bell icon mo, sa on lypa ïa u bell icon ba kan pynsuk ïa phi sa. Te wan rah ki account batat batat ba kan wan message nyngkong sha phi sa. Te khublei shibun, shi hajar nguh. Thiah suk, kynduh ïa phi sa ha ka next video. Bye. Oh man.